Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kejingklat kensan jong kawai ke samla puli ke badang khat khandai snem kerta na Ribhoi district haga jela Rajasthan haga janmit jong ka arpu nyotrik ubnaya yong arjar arpulai kalawan ra ka jing sngo kendit bat ka jingbom sngo la ban ngeng hapdeng ki bahaying hasem kate ka samla ha ka bakile subajur palesi kadon ka aka shalandet ka penlong ye kate ka samla bandu no yala ka jong ka jing em ka bakordo ketika samla kade ka baratip kerteng kum ka walinda binong kun jong ba ruby binong bat ka kong kobitas em ki ba shong basa hagasnong nong kagang marngar Ribhoi district ketika samla kade ka puli ha ka school of design Modi University kabadan hagasnong Lakshamgar sikar jong ka jilla Rajasthan kumbali atho do samla woming binong ubadai shibakha bat ketika samla kabala khlat no ka walinda kalalet ban pulis ketika school ba nadu ubnai risau jong snem arhajar arpuar bat ka saru haga girls hostel jong ketika slem puli kabadai ka school ba shimen bat bakadang shu wan ying dang ha ubnai leber ban sa kumba shitayo ai namar ka jingshitom jong ka kami bat kalalet phai biang ketika jaka puli haga arphotrik unai leber arhajar arpulai usamla binong ulaya thoru banadu ka sngi bakala mi na ying nakaliang gibahaying hasem gijupun banyak keren bat kam shim ladon kanu ka daw ban penlong ya ka kad hado uput bakan shim ya la ka jong ka jing em shushu ulaya thoru bak kendit kumbayu todong psen ukpa jong kata ka parakha jong uba ruby binong aga arpu nyotrik uyayong ulayo ya ka phone ki bor penya jong kata ka school ba ki bala pentip baka khun jong kadan hapadeng ka jing shitom jur bat pthayu ban wan cha kata ka school ba Henry namar ka jingbom yo tiket ling sun ha ketika sngi uba binong udalet no ha ka sngi ka babut kata ka arpu pratrik bar ula poi ketika school ba ha ka janmit jong ka tahi ka sngi le ya thu ba anda uba binong ula poi ketika school ba la yalam yu ka conference hall ha ka ban ka liang kinong hikai ketika school ba kila pentip ba ka khun jong kam dan shu ha kenika sla perthai da ka ba ong ba kala di da ka dawai bi bar hadin kata kala phasi yala de ha po ka kamra sa jong ka Badi ka med jongka la rano siya ka CHC kabadan ha Lakshamgar sikar Rajasthan. Haba persang banwa jing tipat na Superintendent of Police jong ka Ribhoi District Ugiri Prasad halor ka ni ka jingjia uli atho ban kalyang ki pulit ka Rajasthan kila shimti ban penlong niya ka jing tokit halor ka ni ka jingjia kum ka jing phasi yala di. Ugiri Prasad uli atho ru na kalyang jong lada banyak keren baru SP badai kmi iya ka district apo ka jala Rajasthan bat na katanat pulit jong ka jala kila shimkhia ye gini ka kam bat ka tanat puli jong ka jala Rajasthan bat pentip ru baya ka met ka basa jong ka te ka samla la kermen bakan poi hanong po la shai ka sngi ha ka por minstep na kerteng ruby binong ban po mangar Ribhoi district nong po de ngade upa jong ini bayap ini pun jonga de kerteng walinda binong ngawan bu hane po Modi University nadu Oktober ar hajar arpuar nadu kata kasngi la pulih hang ne kum ka fashion designing ya ka kus hadin kata ilawan ying arsin de kaba wan khadu ka de how benai mat anu stem arhajar arpulai wan khadu ngata lawan phaisan ne de hang ne kindiat ngasusi wan tempau ba balai ini kunjungi lasa long iyap nakaliang kinong pendia jong ka Modi University iong ba jadi ka basusai ende ka rukom long jong ikun jong kamla ban susai nomor bakade ka kun ka ba kamdon jingmut pum kita kolong ka ba kolong ka ba slur mula ban lek pum kita dikam de ngadon jing persa kindiat haga bayade bagai jingiap jong ini nomor hapo gini kisni ikun ba kadon ke festival jong ka fashion designing di naka school authority gila nong penia school gila jid ya ban long le encouraging andre ikun jong yong ba igon tiba bisni de ta kadaw info ban le de ban lai nak tangan le kumnopa di yong nga ai kumne ba ya kai bagi pak tren naik keren ne panlong panlong sajid dia hadda kata dur kalamun sajid dia hadim kata pada dagas nong punya sekolah phale biang dia hakatu kaladon baka YouTube bro
kalau YouTube hadin nadin nakta kalau sedang ban bisnis kini kiwe terter hadin bala kata bak pun sanga kade hau kasan tarik April haka dur tarik pada katan rehearsal jengki haka kan dur tarik hakan yo tarik kade ka event jongka fashion show jongka Modi University hang tu ile ankaring te galak penlai ka Modi University galak penlai ka video ru jadi na duk ketua sini kita sedang ban bisnis kini perlok kita sa hostel lang ngatenga kumukpa nga suspect ya kita kinga su antat ba ilale sniu dia ka kunjunga ya ka bangam ngamla ban yoi te ngan le kom no jadi kajing bisa jong update sa kendra di kabakan du ngakwa to menta kini ka pulis ong kumno ki pulis ki ong kimong long ki pulis long